Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Namar ka jingsngew bitar ïa ka sorkar jylla halor ki jingkular ki bym sei soh suda, ka Khasi Students Union Mawkyrwat Circle ha ka 24 tarik u Risaw ka la kynthoh da kaba tyngeh bad phah ruh ïa ka khubor sha ka sorkar ba ka dei ban thung noh mardor ïa u District Medical and Health Officer uba pura hapoh Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, lym kumta ka seng kam banse ban khang tala syndon wat ïa ka office treikam jong u. Ka seng KSU Mawkyrwat Circle ka la pynpaw ïa kane ha ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ mungor kaba la pynlong ha Mawkyrwat ha kane ka sngi ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingbymlah jong ka sorkar ban thung ïa u DM and HO uba pura wat haduh shisnem. Bad kumjuh ruh ka jingbymlah ka sorkar ban pyndep ïa ka hospital kaba 100 jingthiah ha Mawkyrwat hadien 8 snem ba la plie ïa u mawnongrim. Ha kane ka sngi ki nongïalam seng kiba la ai jingkren ki kynthup ïa u President ka KSU Mawkyrwat Circle, u samla Elevenson Wanniang, bad u President ka KSU South West Khasi Hills District, u Bah Forwardman Nongrem. Lada ka sorkar ka sngap jar jar, na ka liang jong ngi ka seng ngi hap ban shim da ki rai kiba tyngeh bad wat ruh ban poi sha kata ka por bad ta ka khyllipmat ïa kaba ngi hap ban khang tala ïa ka office jong in charge jong DMHO hangne hapoh Mawkyrwat. Ki mad ïa ki jingeh ha ka shitom ha ka shipa. Lada ki wan ïa ban wad dawai hangne, ki hap ban ïeng da u lain uba jrong. Ban ïakynduh ïa ki doktor, ki shem jingeh. Balei ka sorkar ka khlem siew tulop seh ïa ki doktor? Ka khlem ai bainong. Da ki paidbah ki wan wad dawai, ki hap ban ap da ki kynta. Lada ki ap ïa u doktor 4 baje janmiet, ki hap ban ïoh haduh 11 baje janmiet. Kaei kane ka daw? Kaei kaba la pynlong ïa kum kine ki jait ban mad ba ki paidbah nongshong shnong jong ka South West bad jong ka Mawkyrwat kin shem jingeh bad kin shem shitom? Ka daw baroh ka long ba ka dei jong ka jingkheiñ sting, ka jingshim sting ka jong phi. Kum kita kiba peit ïa ka koit ïa ka khiah, kiba peit ïa ka bha ïa ka miat hangne ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang ka jong ngi ka seng, na ka liang jong ngi kum ka seng, ngim shong thait, ngin ïa mih shakhmat. Ngi sngewthuh ïa kata ka jingud ka jingnam jong phi ki paidbah. Hynrei phim don da kiwei pat ki lad ïa kaba phin mih shakhmat. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng, namar ba ngi hap ban peit ïa ka bha ïa ka miat na kata ka jingmyntoi ki jong phi, ngi hap ban shim ïa kum kine ki jait ki jingïakhih, lane kine ki jingsienjam kiba nyngkong ba ngi hap ban shim shuwa da ki jait, da kine ki jait, da kine ki step kiba jai jai. Kynmaw, kynmaw ko sorkar, ngin kren shai ha phi mynta, kumba nga dep ban ong ba ngin ai por tang shi bnai ïa kaba phin ai noh ïa u DMHO ba thymmai. Ngi la ïakynduh ruh ïa u Bah L H ka la bun bun sien ban pynsngew ïa kine ki mat kiba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki mad. Hynrei kumba long haduh mynta kam don kano kano ka jingpeit khmat na ka liang jong ka sorkar. Ngi la phah ruh ka jingthoh sha u CM ba ngin pynsngew ïa kane ka bynta naduh kito ki por ba u wan hangne Mawkyrwat. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kam shym don kata ka jingpeit khmat lane kata ka jingpynsngew ïa kaei kaba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki mad. Bad ka jingbym don u DMHO kumba ngi la kular, kumba ki nongkren ki la kren khmat, ka dei kawei ka daw kaba pynlong ïa ki tnat jong ka koit ka khiah, naduh ki sub center, naduh ki PHC, ki CHC jong ka district ba kin dkoh ha ka rukom treikam. Ïa ka jingdkoh na ka liang jong, ha ki liang ki sub center, ki don ki shnong kum ka Sarim bad Nongkynbah. Ha jingshisha kine ki shnong ki la mut ban pynïasoh hapoh jong ka Rangthong PHC. Namar ba ka la jngai palat ba kin leit shaduh Ranikor. Hynrei haba ïakren ïa kane, haba pyrshang ban kren ïa u Medical and Health Officer, u la ong ba ka shong ha ki bor ba khlieh. Hynrei ka jingbym don ïa u DMHO ba pura ka wanrah ka jingdkoh. Sa kawei pat ka khubor kaba na ka liang jong ngi kum ka seng, ha kaba kum kane ka por ngi kwah ban kren ka long ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ka long ïa u MLA, MDC jong ka Ranikor constituency, lane la ka long ïa u MLA, MDC jong ka Mawkyrwat constituency. Ha jingshisha na ka leh ngi kwah ban kren shai na bynta jong ki ba kam dei ïa ki ba kin pynbiej tang ha ki por election, hynrei ki dei ban kynmaw ïa ka mat, ïa kaei kaba ki la kular na bynta ban wanrah ïa ka koit ka khiah lane ïa kita ka jingsumar kaba paka hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Ngi la ïakynduh ïa u Chief Minister jong ka sorkar jylla naduh kumba 7 bnai mynshuwa bad ngi la submit ki memorandum. Ngi la ong ba kaba donkam tam ïa ki paidbah jong ka district bad jong ka Mawkyrwat ka dei ka jingpynkloi ban pynstet ïa kane ka shispah jingthiah. Namar kane kan long ka issue kaba nyngkong tam bad kaba kongsan tam ïa ki paidbah jong ka district. Bad ha kato ka por ngi la ïoh ban ïa shondur lang, sngewtynnat ka jingshondur bad u Chief Minister. Ngi la ïoh ruh ban ïa leh burom, pdiang burom ïa ngi, ïa shong, ïa dih sha. Bad kumta ter ter ka la ïohi ruh ïa ka jingphone jong u Chief Minister ïa u Health Minister bad ïa kiwei kiwei ban kylli ban pyrthew ba khnang ba kane ka hospital shispah jingthiah ka jong ngi hangne kan dup long kam kloi. Hynrei kita baroh ki shu long tang ki jingïaleh drama, ki shu long tang ki jingïaleh ïarieh ha ki jaka kyndong kumba ïaleh ki khynnah ba ïa play hide and seek. Bad kata ka jingdawa ka jong ngi ka khlem poi shano shano. Da kaba burom ïa ka KSU ruh ka la ïai bud dien na ka por sha ka por ba ka ruh ka la dawa, ka la ïakynduh ïa u Health Minister, ka la ïakynduh ïa ki bor sorkar na kawei ka kyrdan sha ki haduh ki kyrdan kiba shajrong ba ka jingjynjar jong ki paidbah jong ka Mawkyrwat ha ka pang ka shitom. Ym dei tang ïa ki nong Mawkyrwat nangne hynrei ïa baroh ki kyndong kynshiot jong Mawkyrwat ngi don tang kane ka jaka ai sumar. Bad na ka liang jong ki ruh ki ïakynduh kijuh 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 ki jingpynthame kiba ym shym la poi hangno hangno. Namar kata wat la ki don bun kiba kren da kumne kumta ïa ka seng, wat la ha ka jingbymtip jong ki paidbah ba bun balang kum ki nongïalam bunsien ngi shu ong to map ïa ki namar ki paidbah ba bun balang kim ïatip ïa kaei kaba ki leh. Teng teng ngim ïathew shuh ïano ïano ba kren. Hynrei ka kam ba dei ban ïaid shakhmat, ko ki samla to ïaid beit shakhmat. Lada dei ban shah kren, ban shah woh dong, ban shah woh daw, nai pynsngap ïano ïano. Namar to tip ba phi leh ïa ka kam kaba bha bad ngi leh ïa ka kam kaba hok. Na ka bynta ka jingsngewsynei, na ka bynta ka jingisynei palat ïa ki nongpang ki nongshitom kiba wad dawai hangne ha ka jaka sumar jong ngi hangne.